Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 9. Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane ka long kaba dei. To burom ïa u kpa bad ïa ka kmie jong phi. Kane ka long ka hukum ba nyngkong kaba don artat ka jingkular, ba phin dup manbha, ba phin dup im slem ha ka pyrthei. Phi ki kpa, wat pynshrai ïa la ki khun sha ka jingbitar, hynrei to pynsan pynrangbah ïa ki ha ka jinghikai bad ka jingkyntu jong U Trai. Phi ki mraw, to kohnguh ïa kito kiba long ki kynrad jong phi ha ka pyrthei, da ka jingtieng burom bad ka jingkyiuh, ha ka jingshida dohnud, la kum ha U Khrist, ym dei tang haba don ban ba ïohi, kumba leh kiba pynsngewbha briew, hynrei kum ki shakri U Khrist, da kaba leh ïa ka mon U Blei haduh ka dohnud, da kaba shakri da ka mon sngewbha, la kum ha U Trai bad ym ha ki briew, da kaba tip ba kano kano kaba bha kaba u briew u leh, un sa ïoh biang ïa kajuh na U Trai, la u dei u mraw ne uba laitluid. Phi ki kynrad, to leh ha kajuh ka rukom ïa ki, bad to keiñ noh ka byrngem byrsit, da kaba tip ba uta uba long u kynrad jong ki bad jong phi u don ha bneng, bad ba ym don ka jingleh shiliang bad u. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 22 haduh 30. Ha kata ka por U Jisu u la leit lyngba ka nongbah bad ki nongrit, u da hikai katba u dang leit sha Jerusalem. Te la don uba kylli ïa u, Ko Trai, hato kito kiban lait im kin long tang khyndiat? Te u la ong ïa ki, Leh shitom ban rung na ka khyrdop bakhim, namar bun ki briew, nga ong ha phi, kin ïa pyrshang ban rung hynrei kin ym lah. Wei ba u trai ïing u la ïeng bad u la khang ïa ka jingkhang, phin sa sdang ban ïeng shabar bad ban tied ïa ka jingkhang da kaba ong, Ko Trai, plie seh ïa ngi. Un jubab ïa phi, Ngam ithuh ïa phi, phi wan na ei. Hangta phin phai ktien, Ngi la ïa bam ïa dih bad phi, bad phi la hikai ha ki lynti bah jong ngi. Hynrei un ong, Nga ong ha phi, ngam ithuh ïa phi, phi wan na ei. Khie noh na nga, ma phi baroh ki long leh kam sniew. Hangta phin sa ïam bad kyrïat ïa la ki bniat. Ynda phi ïohi ïa u Abraham, u Isaak bad u Jakob bad ïa ki nongïathuhlypa baroh ha ka hima U Blei, bad phi pat phi shah beh shabar. Ki paidbynriew kin wan na mihngi bad sepngi, na shatei bad shathi, bad kin ïashong bam ha ka hima U Blei. Bad ha khmih, ki don kiba khatduh kiban long kiba nyngkong, bad ki don kiba nyngkong kiban long kiba khatduh. Ka Gospel jong U Trai.